ka Bethany Outreach Hospital nongpo menta ka sikhat arterik ujeliu kala penlong na ka Jacob drone na ka banta ki khna school hakitem ba pher kat kum ki kerdan kelas ye ka bala penlong po conference hall jong ka Bethany Hospital hanongpo ka jing penlong ka ni ka Jacob draw ka long kum shibanta jong ka jing rakhe ka jing dap shipos nam ka jinga lanti jong ki bor ka Bethany Outreach Hospital nongpo nadu bala sange ka usnam ar hajar khat saw nadu ute usnam ki nong tre jong ka tikatnat ka kot yakya kila ai ka jing shakri ka bahatam shakipai ba jong ka Temri boy bat kumju ki banabar ka district ki bashawan sumara ka hospital hagane ka jing Jacob draw awan bada shibanta di ki khna school jong ki school ba pher na ka than nongpo haga bala phia ki jing Jacob ki lai banta ka ta lower primary upper primary but secondary bat na kalian ka Bethany kala samru ik kusnam shikinong job Blay Pidoro kami ke program dengan organize ke Bethany Hospital Outreach ke dalam ke benta telah ada shipusnam bakala beberapa sedang ban service itu dari bahan nasional dan nampak paham saya nampak kami ke event ini organize minta kalau ba kami kuat baki cikatnya borok kini Islam shipusnam yang apa sedien ni ki communities ki nong song kiladan lang bangka bani in each and every step of the way kiladan hi bani kumta rongi nariang ka hospital rongi perkat bang ba balengin celebrate tang pramangi ni dai ban reach out to the communities siki khanna sikirang ba kanega organize ni mita kanega program organize kadeka painting competition drawing competition namta ki khna school kena invite hi ki school ki bala hajar senang hone hospital jeme dari kanega kadeka part of the celebration jom kadeka sports lang Bethany Hospital ke program kadeka wain ki events bangila plan ki dangdan show ki events bangi mila semua banle kanega wain part kadeka jom kina school jom ke community ki way ro midan he example midan ka way bina plan it's on the process ka marathon bahkan dan open to all marathon dan sikini ki academic programs ki doctor sikini nurse midan lang